Ngirung ide gibriam. Kiki bersetuh kan ya tak kiki berkat. Dia pun aipor kan. Kum kita motor kat tu lah kiki kat tampol sesi. Belayangi pad dan tang sipor tang sembilan melap. Tak kan. Ngilong merau lojong gari. Kan ni berpri ngilong kami kibak ham kan par isu ban ket ban bagi ngasam. Kita majak po ni mata silong do haduk kan ni. Tang bare gibri berduk besok kat sarkar kalek kat paman. Kublaya pi ki viewers. Ki paradok ki parasnam. Tak mensim ke pasnya okia. Ngawan rak mat jong pi ya kan ni ke video. Bad lek sen sabdon apdeng jong pi ki boong. Ba ibak PS kat ke baka sarkar kale idon bet ban wo dau ban wo dong. Dari ban sengau persya. Henry om dei banga persya sarkar. Om dei banga wo dau wo dong ka sarkar. Henry ni hapru pan pen sengau ya ka jing sengau ka jong ni. Hawat lek se kata ka jing dawa ka ba ki kar motor bat ka sarkar MDA ki ya keren mentah ka sengi. Lek se kadai ka sarkar ka don ka jingmut ban ai ke jaka sarkar ha kini ki kar motor bat kata ka jing dawa jong ki kala long ka ba long siapa palat bat kala long klem akor ha ka ba gumno arspa square meter mudur arspa square meter ki dawa na ka sarkar MDA ban ai jaka ya ka wei pa ka wei ka long ying jong ki kar motor bat ladaki ai kata ka arspa square meter kini ki kar motor ki satre ban pet na ketege jaka long kidai ki ai hakaba wat ki paradok ki prasnam jongi ngatharai ka sarkar kampat lapan penbiang hadu kata ladaki ong ban ai ka jaka syong jaka sa yaki ka quarters yaki staff ki baterai po municipal ngidang siang lapan pediang hari ki dawai ka aspa square meter ya ka wei pa ka wei ka long yeng hatu pi ki paradok ki prasnam hatu pi siang lap pediang ya kum kata pat pi ngau kum no ladaka sarkar MDA ka ai ka di ka aspa square meter ya man ka wei pa ka wei ka long ying jong kini ki kar motor pisngau kumno but dongin ya pai khandiat haki por ki balalet ka ei ka baka sarkar kale ya ki paradok ki prasnam jongi ki ba syong dukan ki ba kamai jak po ki ba yo ban kersan ya ka ying kasem ka jongki ki ba yo ban kersan ya ka jak po jongki lengba ke jaka sarkar but ngiyo i baka sarkar da ka JCB irat ya kita ki jaka syong dukan jong ki paradok ki prasnam jongi haduk baki riu dang ba ki yam ketang ki yam pat donut te mentapat ladaka sarkar MDA ka ai ya ka aspa square meter ya man ka wei pa ka wei ka long ying jong ki kar motor ngasnyau ba om dei banga persya sarkar om dei banga wa dawe ka sarkar rei ka long sya ka ai ka ba le siliang bat ka long ka ai ka ba keta ya ka hok jong ka jela ya ka hok jong ki pat ba nong song jong ka jela kumlo kini ki kar motor ki dawa ya kata ka aspa square meter ka jaka syong jaka sa jong ki ka yin ka sem ya ki ha ka ba ki dei tang ki staff jong ka municipal ki wanang dia po silong tang ki nong trei jong ka municipal kumlo ki lak ban dawa kata hatu ka sarkar me klaya kala ju ai ne em ya ki nong trei sarkar ya ki government service ka kwatar ka ba ai hadu aspa square meter bat ka jaka hatu ka sarkar meklaya kala julen em ya ki nong trei sarkar baru kata ka sistem da ka bah pensna yeng ki pat ai kata ka aspa square meter man ka wei pa ka wei ka long yeng na luar bangila du ya ki jaka po kap bordar da ka jing ai ka sarkar MDA sya ka jela asam menta ladangi ai saya ka aspa meter square meter ya ka wei pa ka wei ka long yeng jong ki kar motor to mudur menta ladaki don sispa yeng dan ki don sispa family na trai unjin kata henry ni subuk la don sispa family jong kini ki long ying jong ki kar motor multiply u aspa ya usispa kan poe katno te hatu ka ketane em ya ka hok jong ki pat ba nong song jong ka jela hatu kan ki kar motor ki badawa ya kata ka aspa square meter bat ka ying ka sem ya ki dei ki baterai hapo jong ka municipal ne ki dei tang kita ki kar motor ki bawan syong bi an hang ne hapo ka jela hang ne hapo sor silong Tila da dai ki kar motor ki bawan syong bi an hang ne po ka jela hang ne po sor silong ngaken tujur ya ka sarkar baka sarkar ka dai ban sim action ya kini ki briu ki bawan syong bi an hapo ka jela ka jongi om dai ban appreciate ya ki da ka ban ai dan dia ban kubur ya kat ai ka baki dawa te leng ba ka ni ka video ka ai ka bang kwa ban pasat bat ka ai ka bang kwa ban pensngau hang ne ka long ba na kaliang jonga ngam sngau ya hap bat ngam sel lak pediang ya kom kata ki jing dawa ki balong nonsense ki balong stupid hakaba aspa square meter ya ka wei pa ka wei ka long ying jong ki kar motor te hangta te kamut ba kim dei ken ki bawan trei hapon municipal kila dei kita ki sim
ki patsha jongkari ki patsha jongka jelah ken haduk baki la haduk baki don ka hok bandawa haduk kata-kata reka sorkar ngi ki patba jongka jat benriu ngi dawa baka sorkar ka deban penkendria no igi kar motor bat penkendria ya kita ki nongtre ka municipal da ka ba penkendria ban ai jaka sa sneu bahaya kita ki kar motor ki bawan syong bi ajang ne po sor shilong